Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Adelbert Nongrum obadeu nongmi khamat na North Shillong constituency but obadei nakaseng Voice of the People's Party. Uloong bawat langi don lang hagajo kajelna kabaya khle bat ki wei pat ki jaj benreu. Henry kabaningkong kadai ka hok jong ka jaj benreu. Namar ka peni bangi dei ki trai ri trai muluk pat ki trying. Kan baki wei pat ki dei ki ba shongwai bat anamla ban penyar rengkat ya kata ka hok ka bangidon bat ka hok jong ki wei. Uba Adelbert ulaong baga jingkren sha jong ka por bo ulet jalap election ba unom lek kro ne lek ngo lek dem ban pan jingkreshan na ki breu ki ba shong basa hatem yo maulong ban ai ka jingkreshan yu ha ki election ka badang shudep shen kalong ban peni ba ka nongrim hi ka kham krau. Ulaong bakam mentoy ya kaban shujab ya ke election Henry kabak kongsan kalong ban la ban yaki ban yai dawa ya ki hok ki bade ki mat ki bakta ya ke ribat ka jaj benreu. Shushu ulaong balada ujob ni urem lada ki breu na po katem yo maulong ki kersan ne kim kersan ya Henry ka jingpen kenria ya ki breu na po kata ka jaka kan yat bait syakman. Uba Adelbert hausnem arajar khat pra ulayo khat live vote nagate ke jaka bat hagade ke election ke badang shudebru ulayo khat live vote. Uba Adelbert ulaong bakani ke jingyo jong ya kite ki vote ka peni bat pen scam baki ngotho bha ya ka nongrim jong Piki ka jemut perkat jonga ka thong ka sai jing thmu ga dei na ka banta ho ngidon na ka jong ka jala ngidon na chu ka jala ka bangidon lang ber ki ba ki japan riu le ka bani kong du ka dei ka hok jongi ko mo japan riu war ka pani yang i bangilong ki trai ri trai muluk ki trai yang ki we ki de ki ba le singla penokam kantin bagi dei ba shongwai tingin mula ot peringkat eta ka hok ka ba ngidon bangin peringkat lambat ki hok jong ki we tadi lor tonong rim manakani ka ba shwa collection tenang pekin mau ma ada blet arsin sikiwi pagi jabar yo hante po thami mulong tenga i baki kentat kim simla pedang ti ke i ga bang penpau nga ba tu shwa collection mon kren ni kentien ru kalong ba mon bagan peni ba kanong rim hi ka khrau mo kamanto ya ka ban sujop ta collection ladangi kut no tanga jing job election ndai ka kong sandu ka dei ba kumlungin la ba ne ki banyai dawa ya kita ki hok ki bede ki mat ki bakta ya ka ri baka jat riu kamtam kamut ingat tambala jan election mo chu compromise lut kani gade ga ba ngadon na kanong rim na du ka bastang bang rum politics kamla pentut ik hok jung ki wei but ye ki wei du nginum ailat bakin sim ka hok ka jongi te ka umut bang te po thami molong ko bang le i bo pros kata kim simla kershan ti kamnon jemut inga mat seplut kai ka por namar ba ladang job nengarem ada ki kershan kim kershan ya kata ke jaka kumbala ong ba dewan penkerja itu nong song senong kata ka dei ka ba ngin hapan budin hadu pada penongkam hadu ban pada pen orlong ye ki jing themu ko bangi anglot kum ki pai ba amde tang jong konstituensi di jong kajalai prokoi maka te ke jing themu ya ban penkerja ki jing dawa kalong na ka benta panon ra ka suk kasan panon ra ka jing internal panon ra ka jing kelut panon ra ru ya safety jong ti ki bring ba song to jaka na mar ka bala long kum ka slom ka ba hakaliang ka koi ka khia le ka ba lai syarkai tengah semua gede ka kamram ka deiti baka cek kali joka sarkar bahkan pendep ya kai ka baki pajba nyang do anu mla abon ong da kumbai pat maka voting i ka secret mo ka ka kam ka pajar-jar jong kinong thabot wam dong patit kai ka jing thamu ba selendat le ngai i baka aja khat phra ki dong khalai bot ki pakarsan nga bat ya kani ka kenti mataru khalai bot kani ka peni ka scam ba ki so thu bai ka nong rim ko jonga ngamri ubriu boleh siliang bar ngamri ubriu upa ngan event pat iki wei pat ndrei ka sulong tang ka wei ka long pangin dawai la ka jong ka hok ka bre ka hok ka jong ki nu betot ka bre ka hok ka jong idu minum syapan pentot pat aki ani le ka sulong bel ba kam don ba ka sarkar kam don kamon boros kata pi namar la ong iki ba mde ban be iki ngani ban ban kentat iki na tegi cakah ndrei la ong ban penkerja iki penkerja ko mod yek ki employees ki bari ginong tray ki jong ki department per bakin lit ban shong ban sa ki quarter ki bari na ki department ki jong ki ti kata ti ko wei ka ba pat how by day but ki wei pat ba sa bean kitu no kam ban ka por city no RTO kata ro dong kam ka political will ti re ba susi pa ni sarkar man laki mat mentalai i bakar honorable
mo ka court beran brom jong ka Meghalaya High Court kala tuklar lot kani ka pedi ka jing tot jong ka executive ka jing tot jong ka legislative